Kawei ka Trok ke Dewïong ka Bedangwan Pai na West Khasi Hills sa National Highway Hindrio. Haka katway tari uyayong kaladung sa them jong Kawei ka Riat ha umling, Report District, nakadaw jaga Jingpynher Stet palan. Layo jingtip bakani ka Trok kaladung ling ba ka surok ka bakim pa ka bajulay wan ba tangki kali ki bakhanbrin. Hadian bagi no shnong bat kinong rap ki barap hamajan kilayo iya kani ka jingja kila pinkit no iki brio badan ha kani ka Trok sa hospital panyo ka jing sumal. Kan hadu balayo jintip sepang kani ka jingja om shim ladan ki pulit ki balapoi ha kani ka jaka balayo jintip ru ba om dan ka jingja basungsi. Mata ya